Simple calling. Simple calling. Simple calling. Simple calling. Kublai pi barok ki prolog ki baju page bar snap ki video na kaneka YouTube channel. Ki kaneka video kadai kerpang nak bentak itu ki prolog. Ki balak kali ngaman la kapor. Ba kumnong inyo ya kaneka voice intelligent voice broadcast namar hakapon jongki kimdon. Te ha kaneka video install ya kaneka problem. Te don apdang jong pi ki bompat UI ya kaneka video. Kaneka video kabanga ong kumno ban perinkam ya kaneka voice intelligent voice broadcast hakapon jong pi. Di kaning video kadang mentang kadang yo prapo view kemud prapo ngut ki balak page ya kaning video di kadang duna bah ki page di bom pati pro ya kaning voice intelligent voice broadcast di kilapan page ya kaning video kabangan sebut haga end screen juga video bata comment section di ke jingnun kam jong kaning voice intelligent voice broadcast kaning intelligent voice broadcast kadon kam ya pi haga por ba pi charge battery lani haga por ba pi tray nene hagino kino ki kam ki ba pitre de kamut ba la dan ba phone ni phi la ne dan ba text message la ne kino ki notification ki ba wan happy lang ba ka WhatsApp lang ba ki messenger lang ba ka WhatsApp mo ki we ki app ki ba pi don kam te kala ban suggest la ni kala ban voice mo kala ban voice ya ki message kala ban read ya ki message jong phi ya ki phone call te kane ka voice intelligent ka don kam ba di yak tu perlok bom don ya kanika voice intelligent di work slide kadon ka ka app ka ba ya stream bat kanika voice intelligent nda ka ba pi install ya kanika app na po ka Play Store di mentangan sedang ya kanika video kerpada pi dang way pin share bat subscribe itu ki bom pada ban subscribe tele mentang ini page kumnongan le mi kumni di hang ne ka change language di pinabit kani English system dengan klik sistem English di kepaning ne ban allow ya ki permission jong apps dengan allow ya une dengan I bet yes dengan turn on kin ne kin kadon ka voice intelligent voice broadcast nong ka intelligent voice broadcast te bat ha ka phone jong pi pat phimyo ya ka voice intelligent broadcast te ha ka phone jong pi kamdon ne tang ba kadon pat ka filter ne pin turn on ya ka filter da ka ba pi I allowed and da pradep sabak ya ne te hang ne kadon ken hang ne ka option hang ne pin at ki app ba phila ban notification ya ki app bar hang ne te da ka ba phi select app te da philek hang ne select app te kan load ya phi kumne message jong phi te kum nuk sa la ka ba don kam ngi hang ne la ka dei yo messenger la ni ka dei yo message ne ka dei ya ka phone call dengan tik ya way phone call bat ngan tik ya ka way ka WhatsApp hang ne ngan wat ya ka WhatsApp da ka ba ngahiar kam sharum te nganap kani kapun ne kapun call ayu kane kalong ban kam ha la dak wa Instagram mo ti gibe ne don baik ka messenger way message nang ta ya chi shu khmat phin lap ya ka WhatsApp ne dak pa message ru ang ne dak pa message nang ne WhatsApp ti WhatsApp messenger ti hang nang ne pat phla de ban select ki apps ti ban kam ngi ne kalong ba ti hang ne ene penyen hang ne ka select kemut kin read kin content te pe hang ne la thong ne read content kemut da kilawan ki notification jong ki WhatsApp ki phone call kemut kin kan voice kin ya kine te kane ka hang ne prolog kane ka customize your voice call notification message pila ban hakpor ba ki call phi pila ban tho da ka tak peng kanang ba kan kamsuk ya phi lada kan repeat ya phi hak ta ka por te hang ne ngan chu ai nuksa please pick up sai phi tang ne please pick up your call te hang ne ngan ai don te la biang te ngan ai de ka read number te kan puli ya number jong phi jong tu prolog jong phi ba call kan puli kan read no kan puli tu number te la dangia hang ne hapo ka voice setting te phila ban test kan ka sound ka ba phi sngo tenat te ngan test menta
to katu Give us a 5-star rating and support us. te ngan jit bai dak ni ka English hi hangne te ngan text to speech setting mut ngan tasking hangne te to katu ngan play kalau This is an example of speech synthesis in English. te ngan This is an example of speech synthesis in English. te perlok kani ka video kala ku thangne te ngini kundu phat ki video ki bangwan te share kani ka video bat subscribe to ki bom padab ban subscribe te khublai shibun phila pe chadup ko jong kani ka video khublai shibun